lani haka ketin Khasi la banong ka jinghikai tanrai na ka Bible. Ki jinghikai tanrai haka bayadei bat ublei jong ka Bible. Kilong ki ba dan kampalat. Kanang ban penskem yang ngai pi haka jinget ya ublei. Da ka ba fisngo thu shai ya ka nongrim ba pingat. Pi klam ka nongrim klam ki jinghikai tanrai pin sngo scam haka jinget ka ba fidan namar ba nganong pi ba ka jinget kristan hi kamdei kata ka balong blind faith. Lani kata ka jinget ka ba matla. Handrei kadei ka jinget ka ba dan ka daw. Ki ngila banong kata ka jinget ka balong reasonable faith haka ketien nongwei. Kata ka jinget ka ba dan ka daw namar ba ublei jule kulumar ka habu ngi ka jinget ru. Kadei ka jinget ka ba scam ka ba shai ka ba shisha ka ba la ban ya tainya ka ba dan nongrim. Ti mentapat ka phang padang kumbang ong ipi kadei shaphang ka jingstad. Lani ki kentien jingstad. Ngani thu shai bat ngadanget bat sngo scam ya ka ba ngakren menta bat lada pi shkor bha bat pendan kam ya ka ba ngakren nganget bakan sa orlong ha ka jingim jong pi nganget da shisha ka jingim jong pi haba pi sngap tikna ya ka bangan ong bat ba pin pendan kam ni pentri kam ya ka pin sai gandan ka jingkala ditongin ya let no shaka subject nang ba nom pen slam show ngan batay hini point by points. Ka point hadin ka point. Ting niasdang shwa da ka point ka baningkong. Ka bangan bu da ka jingkali. Ka jingstad. Ka jingstad. Ka jingstad kadei kata ka haba pi pendankam ni pentrikam. Ni im ya kata ka jingtip ka ba pilayo. Ne ka ba pitip bat haba pi pendan kam ya kata ka jingtip ka kalalong ka jingstad. Nuksangan ay shafi. Shubu ma pi mentala da pi dan uparlok jong pi. Uba phashna ya kali ka ba dan jingthut. Bat ba pi dan ka jingtip kumno ban shna ya kali. Henry kata ka jingtip jong pi kan kala jingstad lada pishu buri haladi. Lada pishu kun tang haladi. Kashu sa tang ka jingtip. Handai haba pi shnaya kata kali kabala du jong parlok bat ka la pat ban pendan kam ya kata. Ya kata ka jingtip ka ba pidan. Ka ba pila pendan kam ka kalalong ka jingstad. Bat nong ifi haba tau parlok jong fi udah so komen palat unong ipi de pite pilong ubriu bastat shishapi ngan pynshah shu halor kani jukhen utau parlok jong pi ubashna kali bapa shna kali hapi ude ubala pas PhD bat ma pi pat pila pep no school tang shipor ba pi hab ban let bela ti POE hakani ka benta pi kam start ma PU hakani ka liang namar pila la ban penan kam ya ka jingtip ka ba fidan ma bala pendap PhD ukhat ya pi ubastat takadaw nga ong pi what let's go to bakla shaphang ka education ne ka jinglet school baka de ka jingstad pek ngam pi pinhaban so thu shai hang ne ba ngamut ban ong pi bangim dan kam ban let school Handai ka jinglet school jong fi kadei ba fiwat jingnang jingtip. Kampat dei ka jingstad. Anda pila pendan kam hok ya kata ka ba fitip. Na ki jing puli jong fi. Bat kada yarap iki wei. Kata ka jingtip jong fi ka long ka jingstad. Tingan ong ifi wat ki beriu ki bomlet school rei haba ki ublei hiu la ai ya ka Mariam ya ka saudong saukun ya ki bawla thau la da ki
penlut ban observe nani ban kmi thu iki bat ha ba ki yo kita ki jingtip ki pendan kam ya ka kinlong ki bri ki basta ka point ka ba ar ka point ka ba ar ka long ba ka kentin jingstad lani ki tin jong uru start kidei kita habaula dap pentrekam ya kata ka jingtip bat kala orlong bat kala long ka jingstad bat ukran pat da ka jingsngok scam shakiway kata u kadei ka ktien jingstad lani words of wisdom ka ka ba mut ni kalong ba sukhen ma pila dap pentrekam ya katu ka ba fitip haban shna kali bat haba fikran shakiway ya katu ka ba fila pendan kam na katu ka jingtip yang fi lada fikran shakiway katu kalong ka jingstad wi kalong ki kentin ki jingstad handrai hakiway ki bayo sngopat kadang long tang ka jingtip nuksangan IP kum u Solomon pitip uday ubri uba lani utaus im uba start tam haka pertai ti ya ka kitab proverb hi la tip kum ka kitab jong ka jingstad lani ka taka wisdom literature balik ngolong tana marba u Solomon u tho ya ka ka bu yo no blay bat la pendan kam bat kala tre kam bat habo u tho kalong kan ka taka wisdom literature na kata ka kitab jong ka jingstad bat la da pipuli ya ka proverb hapi kan long tang ka jingtip andrei handa pila pendan kam ya ka kan sa kalalong ka jingstad bat haba piong iki weiru kin long ki kentin ka jingstad ngani thu ipi parlok ka ba nga kren ta kadei ka ba ngayo ka jingstad no blay bat habang la pendan kam ya ka ngayo ka jingtip ngamut ang no blay habang puli ya ka bible bat habang pendan kam ya kata kalong practical ka jingem jonga bat nga sanut ban kren shafi ti menengila ya syong sa tang hai tu jingstad jong ubri mo i jingstad bay dei ba kani ka perthai handrei mentapat ka pat ka jingstad ka ba janai ka bakat kum ka bible ngong ifi ba kitu ki jingstad briu ru ki dei ki ba mi hina ublei ki jingstad yu briu ban thau ki kali ban thau ki ka dei ka ba mi hina ublei handrei ka tu ka long ka jingstad ka bay dei bat ka do ka ba khamjil liu pat ka ba ka bible ka kran ka compare kadai kata ka jingstad mensim ka ba khamjil liu piu blei khamlong khen kordor ka ba kan jaman sim ho wat lau pendap wat lau ai ka jingstad ka be dei bat ka do lani ka jingtip ni mut manong ba takadaw kini technology ki ru kadai ka bo blei hiu dan ka jingstad lai i ha plan jong u ban kanwan ha kanu ka por ban pandan kam kumno bat mentaru ba nga sami pi ha kani ka kubor dei lang ba ka technology ka ba u briu shna rei tang ba teng ki briu khambun sin kim acknowledge lani kim ai buram shau blei ti tong in ya poino ya kani ka jingstad ka ba dei kat kom na ka ktin u blei lani ka bible POE haba pile ya ka dan ka jingsdang kadan ka jingyat lenti bat kadan ru ka jing kham penbha ya kata ka jingsdang lani kham penjanai ngala ban bu pat kiwi kentin kumta ka jing penjanai ya ka ba phi la sdang ni la le ni la trei kum ju ru ha ka jingstad kadan ka jingsdang jong ka jingstad ka jingsan ha ka jingstad bat ka jingkham penbha ya kata ka ba pilasan ha ka jingstad kani nga kren shaphang ka jingstad jong ka ktinu blei wat da pilet shapo ki jingstad shaphang kani ka perthairu kim ba ki technology ru fi ni kong ki sdang ki kham ki ndei tang be ki sdang ki aine hara kinang kham penbha su kanang mi na kawai shkawai kalong thamai bat kumju blei ru thau thamai ki haba ya dei bat ka jingstad jong ka ktinu blei ka dan ka jingsdang bat haba pilayat ya kata pilangam kumnang penjanai ublei bat pinang kampen thamai su bat pinang yo ki wei ki jing itu pau ki ba ublei unang penpau fi haba ye dei bat ka jingstad ti to menta kat kum na ka proverb na ni kata ka wisdom literature ni puli lang na ka
len nong ka ba khandai ka thot ka ba shipho ngan ban biang le ni ngan repeat ka proverb khandai ka len nong ka thot ka ba shipho ka ong kum ni ka jingshap ting yo try ka long ka jingsdang ka jingstad bat ka jingtip yo tau ba khut long ka jingshaphang pi yo I khambun na ngi ki kristan ngi shat smart bha ban puli ka ni ka thot bon na phi nga thrai phi la landat ya ka ni ka thot phi na pai wat I khlung na du ar ne lai snem ki la landat ya ka ni ka thot henrei da sngap bha man ta phin da hun ki jingmut jing perkhat bat phin da shai ka do nut habangan pynshah phi man ta POE la da phim sngo thu bhai ki nong rem ni ki concepts ya ka ei ka ba unong tho u tho am tei bat haba phim sngo thu shai bat phim yo ban ngam shaka phim la ru ban pendan kam hok ya kha bat haba phim la ban pendan kam hok ya ka ki long tang ki jing tip bat ki tei ki kentien ki shulong pi shu tip tang ba kam long applicable ha ka live jong fine kam la ban pendan kam bat phim yo jing ban toy ei na kha la da phim ngam jiliu te shwa ba phin nang ban pendan kam pi hap tip jiliu ta what I jing tho I long I barit proverbs I long ka jing shap ting I try ka long ka jingsdang ya ka jingstad what I long I barit henrei ki kit jing mot ba pat POE la da phim tip ba u ei u try ni ka ong ka jingsdang ka jing shap ting I try ka long ka jingsdang ka jingstad pi hap ban tip u ei u try kumno phin tip ba ka jing shap ting u kan long ka jingsdang jong ka jingstad pi yo I ni em ba ka kentien jing shap ting hang ni kadei ka action ni kadei kata ka ei ka ba la dap le la ni ba phidang le la ni ba phindang le mot ka kran ya ka ei ka kam kran tang shaphang ka jing tip ndrei ka kran shaphang ka action pi pila ting pila le la da pi kani kam dei ka negative fear what let's go to kra bakalama ba kam dei ka tu ka jing ting ko tampan ma ka tu ka jing ting ko tampan ko da pen khanyu fi da le ka la ba fi shat ting ka I fi la le but ka da ta ka met jong fi ta I jing mut perkhat tinggal ada pynshah pi man ne ba ka jing start ka dei ka ei ka ba fi le ya kata ka ba fi la tip lada ka jing em jong pi kat ba pidang puli ka ni ka jing tho pidang le ya gitu ki ei ki kam kai ki ba shari pidang kersum bat ka pop muja bha bat ka pop wat tang ka jing sedang jong ka jing start ru kam pat dan pingong fi fila ban shu puli ban tip hilet ki jing seng pi smart bha ban ta ban tre kam jong blain rei lada phim pat dan ka jing shap ting u try pidang enjoy bat ka pop pidang kersum bat ka pop pida kersum bat ka tika ka jing swat tang ka jing sedang ru kam pat dan nai pat keren shaphang ka jing ya but what let dom para yang le ni piki nong sngap ki nong view what let dom yang ngam dei ba ngasngo hok ne yo piong banga keren hok na banga le hok ngasukran ya ka jing shisha jong ktinu blei ngasukran ya ka jing shai ka ei ka ba ngala dep mat pat ka blei bu blei welam na ka takada ngakwa ban keren ya pi ka ei khnang ba kan penlong ni fi ban pinjit banya bat haba pi sngo thu haba pi pendan kam kha pin sai I ki jing kur khu ya pi kini ki kinlong ka jing kur khu ba pi mdei banga penrem nga khamwan ni ban penrem uji su wang haba wan shaka parthai shumwan ya penrem ya kita ki banget ada ki nget unum penrem anda ya kita ki banget pat la rem lupa tu ya sha bat ka ktinu blei to la da fidom yang aru tu ya sha pat bat ka ktinu blei kan sadan ke uso haba pi pynshah shkor bat pile ka pin sai I ba kan dan ka jing sedang jong ka jing start ha ka jing em jong fi wali ong para ba ngaladan ka kerdan ka degree ka spa bat ngadei tau briu basta wali perkhat ta ka jing start jong pi
kadei ka jingdan spa jong pi ka jingdum dan degree jong pi dan juga PhD wala ngam penrem ngam penrem kita ba pimdei un puli ho pil achieve kita ka bahan rei ka jingstad ka ba ublei ai pat ka jingstad ka ba kenjam sim ka ba pher ka ba baro kila banyo ta nang start na dan jingstad ru compare de lada pikwa ban yo ekan ga jingstad lada pikwa ban sedang tu pai no shauta u nong sedang jong jingstad nong ai jong jing sedang ga jingstad na tau source of wisdom pai no shu plai ki pop nget hu jisu wat pech ki jingbam la aljong wat ong up nganda i shwai ki tu ki pop bat ngan sapai shu pinom la da lei pinom dan bor Handai ngan ong ifi wat apa deng ka pop ka ba pidang mut ban le sibet bat ka ba pidang sudap le mentan le si haba pipuli ka ni ketien kini ki jing pynshah jonga bat la do men sim khut upen kendu ifi pla hu jisu u bat nget ha u un map ifi mdei ba pipet shoi ki jing bam la de wat ong ba ngan sedang kela ka ba mut shwa ngan sedang bat i shoi ki pop em pim dan bor ban sedang ban i ki pop kata kalong kom ba pibu ya kulai na shadien ya ka to ka kali kulai na shakhamat kai ga bomot ban ong ba ka jingshai jong Jesus Christ hading pena Calvary ka jing pen mi ka snam jong u bat ka jing tap yu ba ka jing mi pat jong u sngi ka balai ka dan bor ban pelat ya fi pishu pi ka dingkong habu men sim bleu pen kendu ki pop jong pi shuang akhmat jung try ngadan ya kani ka pop ngale kani ngamla ban lat pi ong kumta but haba pi ong ta pi pai pat show Jesus Christ kam kot tangata pi pai Jesus Christ pi ong nget no ka e ka ba malale ka dim na Calvary nget no ka e ka ba maladap le na ka bentak ka jinget how Jesus Christ kan penlong ifi ba kan sadan ka jing kta ka do nu jung fi fin sasdan ka jing ya dei bu blai but kani suki kan yalam ifi ba fin iet yu blai but pi haba pi dan ka jing it jong blai kini ki pop ki habi pai ngam ong banga kren nang ni banga long perfect no tau bajanai ring asngo thu bat kat banga dang ya kani ka jing it jong blai habanga da yo ta ka jing start ngap dan kam ya ka ti kawan kani ka jing it jong blai hadin bala pandan kam ka jing start but kata hi kan penla ingi bangin hap ini ki pop ngin sasdang ban kwa ban yet shu ya ka ya ki kentin jing start na ka Bible bat kat bain nang mi kisngi in sala ban pendan kam ya ka bat habang i pendan kam ka kawan ka jing it ka dan ka jing it yu blai habang ngi it ngi let ban yet ngi it ya ka jing start ni sedang ban it ya ka jing start bat habang ka jing start ka shong hakido no chungi ngong fikin hap hi kitu ki pop kitu ki jing kam kai jong fi kin sakadia hi kadau ko long ba haba phim sngu thu piele dal die ban i shoi ki pop pi phai su jisu atau blai sngu bha mar phim la ite kum no phin la ban i nal di phim dan bor te ka ka badan bor ka de ka jing shayap jong jisu ka Calvary ka de ka tu ka snam ka ban pen khot ka de ka tu ka jing mi pat leng baw men sim ba khot ka de ka tu kan ka ba pen la fi fin da sngu thu ka ni phin let man ta but finom penram yel di rin fin pet show Jesus Christ na marki lada pi wan ka jinget ha penram ko nrei lada pi yele dal di pim tre shu ban let shu pi ong angan dale hi ang to pi kawan ka jing penram no sultan do ba kiu si pi no rei tu pai mata lada pi long hakanu ka doru hakanu ka jinglong haka stitch mta nga da karpat ya fi ba fin let shu da ka jinget ha ngong pi ka ni ka de ka jing start ka ba kala daplong practical ka jingem jonga ang langam ha pop bat ngam sngo la alat shu andre ha banga persyang dal di ngam lat kat no kidan ki poru ngani thu fi bangala nget ho Jesus Christ nrei ba kata ngam yaine ho Jesus Christ kam dan kata ka jing iet man puli tin blai ngangop biang shi ti pop nrei hadin bangala su thu yo ka na hadin bangala su thu bangan chupet bet shading na Calvary ngam pet shu tu jing bamla ngalet la kalet shu blai shi jing duai kum bangalong kum tu ngap puli biang kot ba ngong try mami men serap hi kini ki jing e ki pop ki bang sno nga da ka bayai pen lim ta bat nga snap ki jing hikai jong ki wei nga snap ki jing batai jong ki bala shaphang ki bala mat ki bala dan ka jing start nga snap na ki bat nga practice ka bat ngam pet shu shi ki pop
Bat kat bang anang pet shu Jesus Christ kita ki pop ki hap hi ngati ngadong para le si dan na pi ki balanget ru ki badan ha ki tu ki pop ki bari ki ba pi tang ma pi bu blai ki ba tip tang ma pi bu blai la le si pila shakri u blai pidang shakri ndai kawan ka jing pendam ong pi pet no shu Jesus Christ pet no ska ding pna kalvari pet no ska jing mi pat mu dang net but wat ran dien puli be yak tin jong blai pin sa i kan wan ha ba kawan tu ka jing i kan sa hap hi blai un pha yu man sim khoi pendak phi man sim khoi bat phin sala man le be kam blai bat phinum nya chu da ka bor la dien drai pin nya da ka jingstad ti tong in ya an pen kot no ni ngan da pi kwa biang kadan sakapat tu bangan sa pelat biang kan ka video ban kham sha shu wei u tau jingstad maneng ya matang ya puli ka jingstad ban ni pet wei u tau try jong ka jingstad haka video ka ba ar ngan sa pelat ya kan ni namar nga kwa ba pindas ngau thu ba ngam kwa ban keren jerong rei ngan keren ini ba khandet bat ka pat tu ngan sa pelat ti tong in ya duai lang mata kanra jisu bakodor nga wan khmat jong me bat nga nget kin try jisu kini ki viewers ki ba yo snow we kanika video menta ka ba ngan pelat kin try jisu bakodor kan long ka jingmantoi ki namar ki de ki jing tin ka jingstad hoi wat lakin long tang ka jingtep hakin rei haba ki pendan kami ka jingtep kin try jisu ka bangala hikai na tin jong blai kan long sha ka jingsdang jong ka jingstad haki kin try markin long ka dan ka jing shapting yemi kan dan ka jing iet yemi kan try jisu kodor ba ki tu ki jing kam ka jong ki kan try jisu kin sahab hi bat ka life jong ki ne ka jing em jong ki kan sadan purpose nem ka dan jing thumu kan try compare try la ki dan spa ki dan pau ki dan ka degree try jisu kodor rei la da kim dan bat me ka jing suk ka phat jangai han rei ha pa ka jing start jong me kawan kan try kawan ru wan ra lu ba ka jing suk ba ka jing command kan try kawan ra ru ti ta ka jing em ka badan dap kerhai kan try ka badan jing thmu kan try jisu ka badan jing thmu ki plan man sapen i kan try jisu ngada duai kan try kini ki jing ktien jing start ma keren man ta try jisu kodor kana khta ki kan try jisu kana pen kan do ki jing mo jing perkhat jong ki ka do no jong ki lang bau man sim ba khot kan try kana pen long ki bagin phai shami kan try jisu kodor bakin nget hami bat kin nget no try jisu hami kan try bakin dan ka jing shap ting yami kan try ban reverence yami kan try jisu amdai ka jing shap ting ka ba negative mereka jing shap ting ka ban wan ra sha ka jing kala ka ba mot try bakin da ut da yam kan try na matagi pop jong ki bat kin phai shami pat try jisu kodor try bakim long ai kan try jisu klama mi try sai sin pat try jisu it shaki sang ti badan bor jong mi try ngada duai bakan da khu sha kan try ki ba sngap try bat ki ba pet try ni pa na katang jisu Christ nong suspa amen ti karpat ya fi ba lar filayo shaki jing khu ni pin like ya kanika video pin share pin subscribe but pin comment ru kani kan ya rap ya ki weiru ki ba dan kam ya tin jong blai kini ki sngi ngi i ki usutan ru yu u pendan kam ya ka media ti balai mangi kim ki kristan ngim pendan kam ya kanika media ban sa mi ka kubor ka jingsha ki bri ki bri ki yo like kin yo ya kata ka jing pelat bat kin tip yo blay bu em bat kin nang ban ya ka jing start kin nang ban sedang ban start kin nang ban ya ka jing start bat kin nang ban san ka jing start bat penjanai ka jing start please like share subscribe and comments thank you if you bar rock viewers